Bad nga kwah ïa phi shah shkor bha ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka sngi. Namar U Blei u don ei ei ïa ka ban kren ïa ngi ha kaba jingim jong ngi kaba ïadei bad kane ka sngi, kaba ngi im bad kane ka sngi ba khadduh. Ngan ym kren shaphang ka sngi ba khadduh. Hynrei nga kwah ban ïalam ïa phi kane ka por. Lada ngi sngewthuh ïa kane, nga kwah ban ong phi long kiba ngeit, kiba ngeit, kiba ïaineh, kiba ngeit, kiba nang jop, bad kiba ngeit, kiba nang ïaid. Nga kwah ban ong ïa phi ïa kane ka por ba kane ka long kaba donkam eh haduh katta katta. Nga kwah ban ïathuh phi naduh ba U Trai plie ki khmat jong nga ban sngewthuh ïa kane, ïa kaba khraw, ïa kaba U Blei u leh. Bad namar kata nga kwah ïa ka ban phin shah shkor kane ka sngi ïa ka ktien ka jong U Blei, la ka long kaba jrong. Hynrei nga kwah ïa ka ban ai por bad ki jingmut jingpyrkhat jong phi ïa ka ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba kiei kiei baroh ki tyllun stet bha sha ka jingpyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Kiei kiei baroh kiba don sawdong jong ngi ki kylla. Bad ngi ju ong ba ka por ka mareh stet. Hynrei nga kylli ïa phi kawei ka jingkylli kane ka sngi. Bad kata ka long, kumno ngi mareh ne em ha ka jingim kaba kynja mynsiem jong ngi sha ka jingkhot ka jong U Blei? Nga kwah ban kren ha kane ka por ïa ka high calling, lane ka jingkhot kaba ha khlieh tam ïa kaba ka Baibl ka kren. U Paul u kren sha ki Philippi, u ong, nga beh sha pyrshah ka dak sha kata ka jingkhot kaba ha khlieh tam. To ngin ïa phai katto katne ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba nga kwah ïa ka ban ïalam ïa phi ha kane ka por. Bad nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Kaba ngin ïa pule nyngkong na ka Rom ka lynnong ba 8, ka dkhot ba 3. Bad ïa kita kiba la thmu lypa, ïa kita u la khot ruh. Bad ïa kiba u la khot, ïa kita u la pynksan ruh. Te ïa kiba u la pynksan, ïa kita u la pyndon burom ruh. To ngi ktien, u la khot. Nga kwah ban ong phi la khot ïa ka jingim. Nga kwah ban pyntip ba ma phi baroh iwei pa iwei ba don ha kane ka jaka, phi long kiba la khot ki jong U Blei. Ba u la wan ïa ka ban khot. Baibl ka ïathuh ïa ngi U Jisu mynba u wan sha ka pyrthei, don don ka pyrthei ka mut ban ong, u kren ïa kawei ka kyntien, nga wan ban khot ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Bad haba ngi la phai ktien ïa u, da kaba ngi respond sha kaba ngi phai sha u. Nga kwah ba phi kohnguh ïa kane ka jingkhot. Baibl ka ong u la khot ïa ki. Bad ïa kita kiba la khot u la pynksan ruh. Ym tang ba u khot, hynrei ba phi kohnguh ïa ka jingkhot, u pynksan ruh. Bad u pyndon burom ïa ka jingim ka jong phi. Kynmaw, u la khot ïa ka jingim jong ngi. U la khot ïa ngi na ka jingdum sha ka jingshai, ong u Petros. U la khot ïa ka jingim jong ngi, ong ka Galatia, sha ka jinglaitluid. La pyllait ïa nga bad ïa phi na ka bor jong ka jingdum, na ka bor jong ka pop, na ka bor ka jong u Soitan. Namar u la khot. U la khot ïa ngi sha ka hima ka jong u, ong shithi Thessaloni kaba 2. La transfer ïa ngi sha ka hima ka jong U Blei, na ka hima jong ka jingdum. U la khot ïa ngi sha ka hima u Khun jong u. Namar u Khun jong u Jisu. Na Jisu, u Jisu, namar ka 8 ïathuh ïa ngi, u la khot ïa ngi sha kata ka, na ka Petros kaba 5, dkhot kaba 10 u ong, u la khot ïa ngi sha ka burom. Haba nga kren ïa kane ka step, nga kwah ban ong ïa phi, ko ki khun ki jong U Blei, ba ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jingim jong ngi ka long khlem jingkylla, kaba mut, ong ka Rom lynnong 11:29, irrevocable, kaba mut khlem jingkylla. Haba u khot ïa nga ban long kumto, nga hap ban long kumto. Haba u khot ïa ngi ban long kumto, ngi hap ban long kumto. Ngim lah ban change ïa ka jingkhot ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Da kaba ngi ong, Trai, U Blei pdiang lada nga leh kumne, lada nga leh kumne, lada nga im kumne, lada nga ïaid kumne. Ngan sangeh shuwa hangta. Namar nga kwah ban ong ïa phi, ngi bun ki briew kiba la ïeng ïa ka ban shakri ïa U Blei, la sdang ban ïaid bad U Blei. La sdang ban pynkhuid lut ïa la ka jong ka jingim, la sdang ban ïeng ban shitrhem ïa ka ban shakri ïa U Blei. Hynrei tang shipor, lada kim sngewthuh ïa kane kaba nga ong ha kane ka por, ka high calling, kane ka jingkhot kaba khlieh tam ka jong U Blei. Bad ba nga kwah phi kyrpad nang khreh ïa kane, nga shem ba ka jingkhot kaba khlieh tam jong U Blei kam dei ban long apostol, kam dei ban leh kam bah, kam dei ban long prophet, kam dei ban long pastor, kam dei ban long nongtrei nongsharai. Hynrei ka jingkhot kaba khlieh tam ka jong U Blei, ïa kaba nga kren ha kane ka por, nga kwah ban ong ïa phi, haba U Blei plie khmat jong nga ban ïohi ïa kane, nga kwah ainguh ïa U Blei ba pleng dei kane ïa kaba u kwah na ka jingim jong nga bad jong phi. Bad kane ka bynta ba donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin ïaid kum kiba ngeit. Bad ïa ka balang ba ngin Kaba ka dei ïa nga bad ïa phi kaba ngi ngeit em, kaba ngi shakri ïa U Trai. Kynmaw ba ka jingkhot ka jong U Blei ka long khlem ka jingkylla bamut. Ong ka Rom lynnong ba 11 dkhot 29. Ka jingkhot ka jong U Blei, ka jingim jong nga bad jong phi ka long khlem jingkylla. Kumto ba la khot, nga kwah ïathuh ïa phi, u kwah ïa nga bad ïa phi, ïa ka ban im, ïa ka ban ïaid, ïa ka ban leh, kumto kumba la khot ïa ka jingim jong nga. Ka jingim, ka jingkhot ka jong U Blei. U Paul haba u kren, nga sngew ïeit ïa kata. Na ka Nyngkong Thessaloni ka lynnong ba 2 ka dkhot ba 12. Pule ïa ka Ephesos lynnong ba 4 dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Hangne kan kham shai ïa kaei kaba u Paul u kren ha ka jingïadei bad kata ka jingkhot ïa kaba U Blei la khot ïa ka jingim jong ngi. 4 dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Kaba ong ïa kine ki kyntien. Ha ka jingïadei bad ka jingkhot ka jong U Blei. Nga ong ïa phi mynne ba ka dei ngi ban ïaid, ka dei ngi ban im, ka dei ngi ba ngin leh katkum ïa kaba la khot ïa ka jingim jong ngi. Namar kata ka dkhot ka lynnong kaba 4 dkhot kaba nyngkong kaba ar ong kumne. Namar kata nga nongsah byndi ha U Khrist, nga kyrpad ïa phi ban ïaid kumba dei ïa kata ka jingkhot ïa kaba la khot ïa phi. To ong ïa ka ktien ïaid kumba la khot. Ba ngin ïaid kumba dei ïa ka jingkhot ïa kaba la khot ïa phi. Kumno ngin ïaid ïa ka jingkhot ka jong U Blei? Sngap ban pule ïa phi ka dkhot kaba ar ka ïathuh ïa ngi kine ki ktien. Da ka jingsngewrit. To ong ïa ka ktien da ka jingsngewrit. Ha kiwei ki ktien da ka jingpynrit ha khmat jong U Blei. Ban ïaid ïa ka jingkhot ïa kaba U Blei la khot da ka jingpynrit ha khmat jong U Blei. Kaba ar ong da ka jingjemnud. Kaba lai ong da ka jingïaishah slem. Bad kaba saw ong da kaba ïaishah baroh hi ha ka jingïaid. Da kaba ïaleh minot ban bat ïa ka jingïalong kawei jong U Mynsiem ha ka jingkhum jong ka jingsuk. Saw tylli kiei kiba ka ktien ka jong U Blei ka kren hangne, kumno ba ngin ïaid da ka jingkhot ka jong U Blei. Ïaid da ka jingsngewrit, da ka jingjemnud, da ka jingïaishah bad da ka jingïeit. Bad namar kata nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, haba u khot ïa nga bad ïa phi ïa ka ban long kumta, nga kwah ba phi kin ym lah ban kylla ïa kata. Namar U Blei u la ai ka ktien ka jong u ban kren ïa nga bad ïa phi ba ngin im katkum ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngin leh katkum ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngin ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw la khot ïa nga bad ïa phi, tang kawei kaba u kwah na ka jingim jong nga bad jong phi bad kata ka long ba ngin ïaid kumba la khot ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi haba la khot ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Te ka Thessaloni 2:11 ka ïathuh ïa ngi ba ka dei ïa nga bad ïa phi ba ngin im katkum kaba u la khot ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Live worthy of his calling. Kaba mut ba ngin im katkum kata kaba U Blei la khot ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ka jingfail ka jong ki bangeit bunsien dei hangne. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ngi khlem im kumba u kwah ïa nga bad ïa phi ïa ka ban im. Ngi khlem im kumba la khot ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin im katkum ka jingkhot jong u. Ka Korinth ka lynnong 7 dkhot kaba 20. Ka ïathuh ïa ngi ba ka dei ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin ïaishah ha kata ka jingkhot ka jong U Blei. Ba ka kwah ban ong phi lada phi ïaishah ha ka jingkhot ka jong U Blei, kan pynlong ïa phi u bangeit uba ïaineh. Dei na ka daw U Jisu nga kwah ban ong phi u ong, tang uta uba ïaineh, uta uba kut uta un ïoh lait ïa. Ban ïaineh ha kata ka jingkhot kaba U Blei la khot ïa ka jingim. Ïaishah ha kata ka, ïaineh ha kata ka jingim ïa kaba U Blei la khot. Ïaishah ha kata ka jingkhot ïa kaba U Blei la khot. Ïa ka high calling ka jong U Blei ïa kaba ngan kren ïa phi kane ka step. Bunsien ngi leh sting ka jingim. Dei na ka daw tang shipor ka jingshitrhem, tang shipor ka jingïabeh. Ngi khlem ïaishah. Tang shipor ka jingïaishah. Namar ngi khlem ïaishah. Pule na ka jingim ka jong ki, naduh ka Testament kaba rim ngan ïalam ïa phi khyndiat. Shuwa ban poi sha kaei kaba ngi kren na kane ka por, kata ka high calling ka jong U Blei. Shibun kiba khlem ïaid, kiba khlem im, bad kiba khlem ïaineh ha ka jingkhot ka jong u. Lada pule ka Testament kaba rim, la kyntait ïa ki da U Blei. Ïa u Syiem Saul la khot da U Blei. Haba u khlem im, khlem ïaid, khlem leh katkum kaba la khot. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, U Blei u ñiewkor ïa kaei kaba la khot. U khlem ñiewkor ïa nga bad ïa phi. U ñiewkor ïa kaei kaba la khot. Samuel u ïam na ka bynta u Saul, U Blei u ong nga la kyntait ïa u. Te kawei ka daw, kata ka long u khlem im, u khlem ïaid katkum kaba U Blei u la khot. Shibun na ka Baibl phin shem ba U Blei la kyntait ïa ki, namar ki khlem ïaid, ki khlem im, ki khlem leh. Phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei ïa ka ïing ka jong u Eli. La U Blei la khot, la jied ïa ki ïa ka ban ïeng ban long ki rangbah lyngdoh, ha ka lyngdoh ha khmat jong U Blei. Hynrei namar ki khlem im kumba u la khot ïa ki, ki khlem ïaid kumba u la khot ïa ki. U la kyntait. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba pynlong ïa U Blei na ka ktien ka jong U Blei. Ai nguh ïa U Blei namar ka jingpynpaw ka jong U Blei. Ai ka kren ïa ki kti, ka kren ïa ki khlieh, ka kren ïa ki kjat. Ka kren ïa ka jingim ka jong ngi. Kumno ngi leh, kumno ngi ïaid ha kata ka jingkhot ka jong U Blei. Ka high calling ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Ïa ka ïing ka jong u Eli la pynjot. Kynmaw ba ka jingkhot ka jong U Blei ka long khlem jingkylla. U Blei um lah ban ïa mynjur bad ka ïing ka jong u Eli. Te ba ngi leh kumto, ngi leh sting kumto, ïa ka kam ka jong U Blei un ïa mynjur em. Namar ka jingkhot ka jong U Blei ka long khlem ka jingkylla. Stephen ka jingkren lynnong 2 ka ïathuh ïa ngi. To ngin ïa pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kaba nga sngew ïeit haduh katta katta ba hangne U Blei u pynpaw ïa kaei kaba u Paul u hikai ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Haba u khot ïa ka jingim jong nga, ong ïa kine ki ktien. Sha ka balang U Blei kaba ha Korinth, ha kita kiba la pynkyntang ha U Khrist Jisu, ïa kiba la khot ban long ki riewkhuid, bad kita baroh kiba la khot ïa ka kyrteng, ka kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba Trai jong ngi, bad ki jaka baroh. To ïa kine ki ktien, ïa kiba la pynkyntang ha U Jisu Khrist. Ïa kiba la pynkyntang ha U Jisu Khrist. Ïa kiba la khot ban long ki riewkhuid. Ngan ong biang shisien ba ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jingim jong ngi, ka kren ïa ka jingkhot kaba khlieh tam, ïa kaba ngi ïohi, u khot ïa nga bad ïa phi ïa ka ban long ki riewkhuid ki jong u. Baibl ong la pynkyntang ïa nga bad ïa phi. Balei u sait ïa nga bad ïa phi ka snam ka jong u? Balei pynkhuid ïa ka jingim jong nga bad jong phi? Ban pynlong ïa nga bad ïa phi ha khmat jong u kiba khuid. Bad kata ka dei ka high calling ïa kaba nga kren ha kane ka por. Nga ïohi shibun wat ki apostol, wat ki prophet ki kyllon, namar ki khlem ïaid ïa kane ka high calling ka jong U Blei. Bad nga kren ha kane ka por ïa ka jingkhot ka jong U Blei kaba jrong tam, kaba u khot ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin long kumba ma u long. Bad kata ka long ba ngin long kiba khuid. To ngin ïa phai katto katne ka bynta na ka ktien. Bun sien ba ngi ïa kren ïa ka jingkhot ka jong U Blei, ngi ïa kren beit sha ka jingkhot ka jong U Blei ban ïaid, ban ïalap, ban ïeng, ban ïa ka kam ka jong U Blei. Ka long kaba dei kata. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, kane ka jingkhot kaba ha jrong tam ïa kaba u Paul ruh uba ïaid ïa kato ka jingkhot ka jong U Blei, ïa ka ban ïalap, ïa ka ban jop ïa ka mynsiem, u ong nga beh sha pyrshah kane ka dak. Ïa ka jingkhot kaba ha jrong tam. U ong ba nga klet noh ïa kiei kiei baroh, bret noh ïa kiei kiei baroh shadien. Bad haba u kren sha u Timothi, u ong ïa kine ki kyntien. Kynmaw, ngan ban biang ïa phi shisien, nga khlem kren ïa ka jingkhot ïa ka ban long apostol, ïa ka ban long prophet, ïa ka ban long evangelist, pastor, nonghikai. Hynrei to kine nga kren ha kane ka por, bad to ngin sngewthuh ïa kata ka jingkhot kaba ha jrong tam, ïa kaba U Blei u khot ïa ka jingim. Namar kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jingim jong nga bad jong phi kum ki bangeit. Bad ïa ka balang ïa kane ka sngi kaba khatduh, ha kaba U Blei u lah ïa ka ban pyndonkam bor bha ïa nga bad ïa phi da U Mynsiem Bakhuid jong u ban ïoh ban trei ha ka jingim, ha ka ïing ka sem, ha ka ri, ha ka jaitbynriew, ha ka balang. Ïa ka ban pynpaw ïa ka bor, ïa ka burom ka jong u. Haba ngi kohnguh ha ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 11. Nga ong ïa phi mynne, haba u khot u pynkyntang. Ha kaba u khot, kumta kein yn pynkyntang khuid ïa u. To ong ïa ki ktien, kumta kein yn pynkyntang khuid ïa u. Bad ïa ki jaiñkup jong u, bad ïa ki khun shynrang jong u, bad ïa ki jaiñkup ki khun shynrang jong u lem bad u. Ngan pule biang kane ka dkhot. Bad mynsiem na ka snam ka nalor kata ka duwan bad kata ka umphniang ba pynsleh ka umphniang bad ka snam. Bad to synroit halor Aaron bad halor ki khun shynrang jong u, bad halor kita ki khun shynrang jong u, bad halor ki jaiñkup ki khun shynrang jong u lem bad u. To ngin ïa bud biang sa shisien. Kumta kein yn pynkyntang khuid ïa u,